pasi idai ban pasi direct ya i klem dadon kano kano yani habrin kumta uru udai ban yo gajing pen stom lani udai ban yo gajing pen saja ha gajing yum gajungu kuble perlok sajisin ha kanega video no lari bha lengdo ibala jia bat ibala sya bat bor bat la sya penyap ha kita ki rius new bat ha kita ki riu trang snam bat ha kanega video perlok bi ngapen pau ke jing sio si ke ba krau bat ngapen pau ba lengba ke jing tristom jong kita ki polis jong kari boy hadin ketukan ni kenta ki layo ban kemno yau ni rius new ubala tip kerteng kumuyai ne scam car senti bat hau ne rius new baki kita ke jing tristom jong ki polis jong kari boy baki layo ban kem yau ni rius new uba kerteng yai ne scam car senti bat kum kilat pathai ko bor bangi layo i bat ngia yo sngo bat kum kijing ya thu ka jong u ba ula ong ba ula le ya kan ka kam ba dei ma u hi ba la le bat ula kam ru ba dei ma u haba phi layo ban kem phim de chu ban plat yau ne rius new la ne yau ne u riu trang snam mau sim ksui ubadon hapo kam sim ke jong u de chu sim riu une ula de sim ksui ting sing banong ba nakaliang ke junga kumuriu bai ba bat ngasio ban pen pau hangne ba lada haba ngi layo ban kem ya kum kine ki rius new ni dei ba ka an ka sha ban phasi dei ban phasi direct ya i klem dadon kano kano ka jingma henry wala da ka ta la dam don ka menta pat ka an ka don ba ngi dei ban set along ya i shijing im na ka benta ka jungu khnang ba unom la chu bat kumba ulale pen stom yani habrin kumta uru ude ban yo gajing pen stom lani ude ban yo gajing pen saja ha gajing yum gajungu khnang ba un dupik mat lani undom suthu ba dukat no kita gajing jenjar jong ni habrit ibapli ngata dukat no ilasha kita gajing jenjar bat ya uru de ban pen jenjar hi kumba ula pen jenjar yani habrit ibadang kena ibadang hapo karta ka ba khat lai snem Henry lada ka oan ki telot bat lada pi pelai no ya i ya u te kan long ka ka babu jingma pat ya ka imlang ka salang ka jungi bat lada pelai ya u Henry ka long ka ka ba ma shisha bat ki pai ba kim hun Henry na ka liang ka junga kumuriu pai ba ngapan pau ba lang ba jong ka ni ka video ba pide ban set ya u shijing im bat phim de shu ban pelai ya u pidei ban le ya kata namar balada phim le ya kata ka benta yo bon lai te parlok be bat na kalyang ka junga ki bahi nga sem jong i hebrin i lari bha lingdo ba it sim bha ba pin ba pinom su e ba pit be che por ka an ba ka an kan le ya budon kam bat phiru pidei ban dawa ba pidei ban dawa ban pin stom ba dei ban ai jamin yo ne u priu bat dei ban sa long shijing im khnang bon duk suthu ya ka ba ulale tetna kalian to ini hybrid index su mat blay ba don bok ba don rekat ba blay ko ini site na ka benta ka hok ka jung iba inyo ka hok ka ba kuit ka ba suba ba inyo ya ka jing bishar ka ba kuit ka ba suba na ka benta jungi bat khnang ba ki ba hai hasem kin comment kin su ba inyo ka jing pen saja jong ne udah te ko beli shibun perlok ngin saya kan tupat hagawi pat ka video dengan MP Shibun.